ki pulit jong ka is khasil district ha jing khun persya I kamoria ha ka jaka pajba ha kamit kharwe tarik ye yong arajar kun riu la panlong ye jing khanra ha khandailan hadin ka ying mane ha khandailan ban ki banta jong ka IGP point ka jing khanra jong pulit ka long hadin ba ki la yo ye ka jing jor na pajba ba ki don ki bru ki ba le ki kam ki ba khla bat kane kon ra ye ka jing thut ha ki pajba ki ba lej bawan halor kane la panlong ye jing khanra ha ki to ki jaka ki ba don ka jing ye le kamoria bat dimen da ka rukom ka ba le ban khot ki nong ya nong yeng ka bala penthut ya ka lej kawan ki bru bar ka taru ya ka jing khut namar kadon ka ying mane hajan jongka ha ka ne jing khanra ki pulit kala ka ra khan rungut ki bru ki ba suba ba ki dei ki bru ki ba terwai la de bandimen ha ka lem jong ki pulit hadin ba ki la ra ya ki la register ya ka mukut numa persya ya ki hapo ki khundon ka an sispach pe jong ka meklia police act वर्दी क्यों डाला है? Because you're different from everyone else. All of you are more powerful. All of you are stronger than everyone else. ठीक है? इसलिए डरना नहीं है वहां पर. अगर आपका ऑफिसर बोलता है किसी को पकड़ना है तो उसे पकड़ो. अगर आपका ऑफिसर बोलता है किसी को डंडा मारना है तो उसे डंडा मारो. Am I clear? Yes. Am I clear? Yes. WPCs, am I clear? Yes. Right? डरना नहीं है वहां पे किसी से भी.